khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. All Khasi in Meghalaya today Khasi Association. जैसे हम लोग का इधर हो रहा है ना, जो हम लोग टूरिस्ट ड्राइवर है, सब चाहिए एक ठो पॉलिसी। क्योंकि अभी आप लोग कहाँ से आया? यूपी, उत्तर प्रदेश, राइट? हाँ, आप लोग उधर से आया ना, मतलब ये गाड़ी आप लोग एजेंसी से बुक किया ना? Direct, direct, direct. हाँ, जान पहचान है ना भाई। आप पहले मेरी बात सुनो, हाँ। कितना दिन का पैकेज है? 5 दिन का पैकेज है ना। आप लोग तो मालूम है, इधर में अभी ये चल रहा है कि मतलब बाहर का गाड़ी अभी अलाउड नहीं है कमाई करने के लिए। थोड़ा दिन के लिए, जब तक ये गवर्नमेंट लोग नहीं मानता हम लोग का बात, जो पॉलिसी, मालूम है कि नहीं? आप अभी पैसेंजर को उठा के आया इधर, कुछ भी होगा आपको रास्ता में, रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? अभी बोलो तो, रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? आप लोग का कुछ सिस्टम है तो। सिस्टम है, इसलिए तो आपको इधर पकड़ा है अभी बात करने के लिए। हाँ, जैसे आप अभी आगे जाएगा, हम लोग का लोकल ही है, मतलब जो ड्राइवर नहीं है, वो लोग चांस लेगा, बाई चांस पत्थर वत्थर मारेगा गाड़ी में, आप लोग को चोट लगेगा, बाद में रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा इसके लिए? क्योंकि अभी तक गवर्नमेंट बात नहीं किया हम लोग के साथ। वो पॉलिसी अभी तक बनाने के लिए, मतलब वो ट्राई भी नहीं किया हम लोग के साथ। इसलिए हम लोग पूरा यूनियन लोग हर जगह। क्या उपाय क्या है? अभी उपाय है, अब अभी कहाँ जाइए? चेरापूंजी होम स्टे ना? नहीं, उन लोग का मतलब वो तो साइट सीन हो गया? अभी साइट सीन करेगा ना? डायरेक्ट होटल में नहीं। ठीक है, एक काम कीजिए, एक काम कीजिए, आप लोग का भलाई करने के लिए अब इसका गाड़ी भाड़ा, टैक्सी फेयर आप दे दीजिए। हाँ, अभी डायरेक्ट इधर से होटल ले लीजिए, होटल के बाद होटल ओनर से बात करो, उधर से एक ठो लोकल गाड़ी ले लीजिए, लोकल गाड़ी, माने ML vehicle, हाँ। Don't take this anymore because it will be risk on you when you visit on tourist spot. Okay? इसके लिए आपका भलाई के लिए भाई, आप भी ड्रॉप करो इन लोग को होटल में, आप आराम से। हाँ, आप लोग, You go. I pamphlet. I pamphlet. You go. आप लोग चलिए। आप जाओ, जाओ। I pamphlet. Don't come. Phi kwah ban sam pamphlet, sam pamphlet. La don. Hello. Peit kata, it's on their will. Mo. That's what. That's what. That's on their will. Whether they take it, that's what. Right now, we give you Ïa kren tang wei ar ngut ïa ruh. Ai, ka pamphlet, ai, ka pamphlet. Eh, to kham ïa jngai khyndiat, kham ïa jngai khyndiat. Sam ka pamphlet. Ïa, ïa. Te mynta phi pynjrong ka. Ai, ka pamphlet. Phi man lynñiar. You have no right to stop anyway. Okay, sir. Em, ngim stop ra sir, ka jingstop jong ngi ka long kumne ta. We understand we won't stop the vehicle. Then what are you doing right now? We just need to say them something na. We need to explain them something na. See, you are performing your own duty. There in the pamphlet. That's what, no, no. Just distribute the pamphlet. Distribute the pamphlet and at least let us explain a bit. They'll have time. They will understand. To read it. That's what. I think they'll understand enough. They'll understand enough. It's written in English. Ai ka pamphlet. Ai ka pamphlet. Oi, ngin pynsngewthuh khyndiat, ai lad ngi tang kata. Pisa, pisa. Ka long kumne, ka long kumne ta sir. Kan sami. Ngin pynjrong. Pisa na ka liang jong ngi, peit na ka liang. Please request, to sngap lem, ïa ka ba nga ruh nga request ïa phi. Ha, ta, peit nga ruh nga request. Peit kumne sir, ngi pynsngewthuh lem ïa kine. Namar ba mynta ki nongshim kabu kiba bun sir, nga ong ïa phi na diang na mon. Mo, ki shong na ka kali Assam, registered AS, PE kane ka kali registered AS. Anytime, on the way kan jia kano kano sar kine dei ka responsibility kaba ka sorkar kan take action, kan take action shuwa ïa ka KMTA. Nyngkong nyngkong namar ba ka leh ïa kane. Phi pynsangeh kan shim action ite. Ngi tip sir, toi lada phi shim action haba ngi ïaid ïa kaba bha dei sir, ym lei lei re ïa kata ngan nud kynnoh. Ngi kren hangne, ngi pynsutu. Ngi kren ïa kine ka jingsam pamphlet jong phi kaba bha. Hynrei ka pynsangeh slem eh. Em, ngim pynsangeh slem. Only 2 minutes, 2, 3 minutes we take time, sir. Shisha. Ngi kren. Kane ka intermediate te kine ba shong. Yes, sir, yes, sir. Yes, sir. Okay, ma'am, you can go right now. And when you reach hotel na, take another, take local vehicle from there, please. We request that. And that's also your will, okay? Your will. If you are happy with that, you take local vehicle. If you don't happy, you can stay with this vehicle only. That is on your own risk, okay? Please, thank you.